kane ka episode kaba la dep ngi la ïa khmih. Nyngkong u ban ïoh. Ïa no ïoh khun nyngkong. Tang hap pyrkhat na kata ka liang ruh. Te hapdeng jong. Ha kane ka episode kaba mynta to ngin ïa khmih. To ngin poi katu ka dkhot kaba 10. Namar kata ka la ong ha u Abraham, to da beh noh ïa kane ka mraw bad ïa u khun jong ka. Naba u khun jong kane ka mraw un ym long uba ïoh bynta lem bad u khun jong nga bad u Isak keiñ. Ka la mih em mynta ka issue. Nga i hangne ba ka Sarah ka don ïa kata ka jingplan lypa, jingpyrkhat lypa ïa ki ban ai pateng, ka inheritance plan. Inheritance mo ïa ka ba don ban ai pateng sha u khun jong ka u Isak. Kaba mut ha ka lei ki kyntien ba thoh ne khot lei ka long ba tang u Isak ba don hok ban ïoh. U Ishmael ym don mynta ei, um dei ban ïoh mynta ei. Mo ka paw hangne kan. Mynta kan long hangne, to na ka liang jong ka Sarah mo, na ka liang jong ka Sarah. Ka don ïa la ka jong ka hok ka jong ka, ïa la u jong tnga u jong ka. Mynta ka Hagar ka sha ka hap hapoh jong ka, ka mraw. Hynrei namar ba ka la ai kurim ïa u Abraham. Te ha u Abraham ïa i long ryngkat. Ka dei ka Hagar kan dei kaei. Sngewthuh em kata? Ka mut ha kajuh ka ïing kin don ar ki kurim. Shitom eh. Te u Abraham lei ha kaba sdang i la peit te ki lynnong kiba shakhmat. U la tyrwa ruh ïa u Eliezer te. Un long nonghiar pateng. Te kumba ngi la ïaid te ki session ki la dep ruh ngi i ba u Ishmael i kumba un dei uta u nongïoh pateng. Namar ngi kynmaw ha katu ka por ba ka pun khun ka Hagar. Ka la shah beh em. Ha ka jingleh tyngeh jong ka Sarai. Te u angel U Blei ba ïashem ïa ka Hagar, u ong khie leit phai biang. Khie leit phai biang. Te hynrei mynta ba dei hangne, ka la ïoh khun, u Abraham ruh u la long u la leh ïa kaba bha tam. Te mynta ba dei ka mih kane kaba thymmai. Long ki issue thymmai hangne kan. Te ha ka jingwan jong ka jingkha ka jong Isak hangne bad ka jingkren jong kane ka Sarah hangne, ngi ka poi haba eh bha, haba tyngkhuh bha. Te mynta pat de u Abraham un shim rai kumno. Kata ka dei ki issue ban kren hangne ka mynta kaba ar em. Ka mut kane ka ngin ong hangne kumba ngi pule hangne ka dkhot kaba 10. Ka Sarah te ka dawa beit, beh noh ïa kane ka mraw bad u khun jong ka. Mo ba dei hok ban ïoh ïa kane, un dei u khun jong nga. Ne, hangne ka ong no, u khun jong nga u Isak. Te une u khun jong kane ka mraw un ym ïoh bynta ei ruh em. Te hangne ngin hap buh kum i kynja i ba ngi la long ba ngin ym kylli jingkylli da kumwei. Wei tang kylli buh jingkylli da kumwei, ka mut kan kulmar ïa ngi ruh kiba pule ïa ka kot ba. Namar kin don ki ban kylli ban ong ba kat ha kane ka jylli jong uta uba la ngeit ha U Blei, ka jingleh beiñ ïa ka mraw para briew long hi. Human rights issue. Long te lada ngi kylli da kaba kum kata, ka mut ngin ym i aïu U Blei pat de u thmu lyngba jong kane ka jingjia kan. Kam dei kaba U Blei u isih ba ki wan jia kane. Kane pat de ka dei ka issue ha ka longïing longsem. Ba ha kajuh ka longïing, lada u kurim u don arngut ki kurim, te ka mih ka jingeh. Ka mih ka jingeh kaba eh bha. Hooid, kaba eh bha. Te hangne ngi i ba ha ka longïing longsem kumno un shim ïa ka rai. Te mynta ngin ïa peit u Abraham ba dei u leh kumno. Te ka bteng sha u dkhot kaba 13. Te kane ka ktien ka la pynsngewsih shikatdei eh ïa u Abraham na ka bynta u khun jong u. Ïa bad mynta. Te kane ka ktien ka la pynsngewsih shikatdei eh ïa u Abraham na ka bynta u khun jong u. Ka mut u Ishmael. U Ishmael dei u khun jong u. Te ka pait dohnud ïa u. Kata ka ngi lyngngoh te hangne, kane ka khana ka wan kumne. Nga pyrkhat em. Dang shu dep khawai heh bha ba pyni noh buiñ ïa u Isak. Ka mut dang jingkmen ma. Kata ka long hadien kum ka jingtuid jong une khana. Tuid khana ka. Ki slem kita. Ki slem ka dam te, ka mut ka dak ba paw ka long dak ba jingkmen te. Mynta hangne na ka jingkmen u mad pasa kawei ka jingeh. Ba pait dohnud pat. Nam to. Shim rai kumno. Ki khun te ki khun jong u. Ki kmie te ki ïapher. Ka long thik kum katu ka por kaba u Solomon u bishar ïa tu ki arngut ki. Te hangne pat de long ka buh ïa u haba eh hi namar kum u kpa hi u shim ka jingkitkhlieh. Te ngin ïa peit hangne mo. Hynrei U Blei u la ong ha u Abraham, wat ai ba yn pynsngewsih ïa me na ka bynta uta u samla bad na ka bynta ka mraw jong me, Ha kiei kiei baroh ba ka Sara ka la ong ha me, to da pynshah shkor keiñ ïa ka ktien jong ka. Naba ha u Isak yn khot u symbai jong me. To hangne ka long ka ban buh shibun ïa kine kiba ïasmat kylli jingkylli. Balei ba U Blei u shah ïa kum kata? Ïa mutdur. Ha ka longïing longsem kaba u la jied. Kumba ka Sara ruh ka la pyrshang ban solve ïa ka problem da la ka jong ka jingstad ka jong ka. U ruh la kohnguh lang. Hynrei mynta pat de un rai kumno hapdeng ar ngut ki khun ki jong u. Ïa uwei un hap ban beh, ïa uwei un hap ban ri. Te hangne ngi i ba ka long jong kane ka longïing ka longsem. Kumno ba ha kaba kum kata ka khep kaba eh u Abraham un sngap ïano. Te ngi i ba dei hangne, ngi i kumba U Blei te u shim la ka jong ka bynta. Ha, U Blei ne, U Trai, u hangne, u ki ong, u intervene ma. U shim la ka jong ka bynta, namar kane ka issue ne. Ka mut, haba U Blei u shim ka bynta pat, hangne ngi i mut ho ba. Kumno to, pynsngewsih, ba namar ka mraw jong me, ki Abraham, pynshah shkor ïa ka ktien jong me. U la shim ïa ka jong bynta pat, u ong pat ïa Abraham, ba u dei ban shah shkor pat ïa ka jingong jong ka Sara. Ka mut, ka jingshisha ka pyni, kong ka jingkren jong ka Sara, ka long ka jingpynpait dohnud ïa u Abraham, ka mut hap beh ïa u Ishmael. Mynta U Blei u shim ïa ka jong bynta, u ong pat, u Abraham u dei ban pyndem ha ka jingong jong ka Sara. Ta ka long hangne te, long ni pyrkhat na ka liang jong ka ïing longsem u. To kpa jong ka ïing. U don ïa la ka jong ka kurim. To ka la ïa tip da ki kur ki jait ki. Mo, ka ba la jied. Lane ka ba la ïa pynbuh ïa u. Te mynta hangne, ha kane ka juk longïing, ka wan kane ka mraw. Ka long ka shu jar ryngkat em, ba ka leit long, ka kurim ka jong u ha kata ka jingshong kha. Long ki jingjia ki bym shym poi pyrkhat ka wan long. Te mynta haba u shim rai hangne, ha kano ka liang un ïeng. Un ïeng ha ka liang jong kane ka mraw ne, un ïeng ha ka liang jong kane ka kurim ka jong u ne. Tu em ta ki jingïatan tyllai. Ka mut hangne, da ngi peit da kane ka rukom wan ka jong U Blei hangne ban kren. To kiwei ki nongbatai ki lah ban ïakren shibun kiei kiei. Ha kawei de bini hynrei na ka bynta jong ngi ngi i ba kaei kaba kren kane ka bym don jingkyrmen shuh. Ka kurim kaba ïeit ka jong u. Ïa kata em pynshah shkor. U la dep pynshah shkor nyngkong haba ka ai ïa ka Hagar, ïa ka mraw. Te mynta un kohnguh ïano. Un ym ngeit shuh ïa ka. Un ym kohnguh ïa kaei kaba ka ong, kaba ka pynpaw. Namar ha ka ïing ka sem hi, ka dei kane kaba kham ïeit em. Kan kham noh dohnud ka jong u. To ka Hagar, to da ngi ïa kylli jingkylli da kumwei pat de balei ba U Blei u shah ïa ka Hagar ba kan mad ïa kaba kum kane, ka mut ba U Blei u la don lypa da kawei pat de ka plan na ka bynta jong ka. Hynrei khnang ba kane ka longïing longsem kan ym pra. Hapdeng u Abraham bad ka Sara, kan ym pra. Ngi ba ka wan kane ka jingteh song ne. Ïa kine baroh ar hapdeng jong ka jingïatyngkhuh hapdeng jong ka Sara ka kynrad, ka Hagar ka mraw, une hapdeng. Te U Blei u ïarap ba u Abraham un hap ban ïeng ha ka liang jong kane ka kurim. Ka trai. Hooid, ka trai. Te na ka bynta jong Hagar un ym dei ban khuslai. Namar ba ka jingim hi ka shong ha U Blei. Dei. Te ïa kaei kaba U Blei u la ong hangne. Da phi peit hangto, te u da ong hi ïa ka ba un pynshah shkor ïa ka ktien jong ka Sara ne. Te U Blei pat de u pynskhem ïa kaei ka kular, ka kular hato ka lynnong kaba 17 kan. Ong em, ïa u khun ba ka Sara, ka Sarai kan ka. Khot kyrteng ïa u Isak. Isak. La pynskhem ïa kane pat de naba ha u Isak yn khot u symbai jong me. Te mut ka lain ïa kata ka pateng jong ka jingkyrkhu ka dei na u Isak. Katba u Ishmael pat de utu um dei u Blei, u Blei. Ka leh ka Sara. Ngin hap ban shai hangta. Te nga ngeit ka biang de kata katu. To ngin jam shuh mo. To da ngi la jam sha tu ka dkhot kaba 13. Bad shaphang u khun jong kata ka mraw ruh ngan pynlong ka jaitbynriew ïa u, namar u long u symbai jong me keiñ. Hangne nga pyrkhat sa kawei ka point hangne mo. To u la pynbeit ïa ka lynti ïaid ïa u lain ba u Isak un dei u lain. Ïa kaei kaba U Blei u thmu. Te ha kane ka lynnong, kane ka dkhot ba 13 pat u ong ba ïa une u khun jong ka mraw ruh U Blei u la dep pyrkhat ba un pynlong ka jaitbynriew na u. Ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha khmat jong ngi ka long kumne te. Kane ka dei ka mraw. Ha ki bynta ba shakhmat la pule ka dei ka Egypt. Te namar ba ka ïathiah shongkha bad u Abraham, mih u Ishmael. Te na u Ishmael un pynlong ka jaitbynriew, ka jaitbynriew aïu pat? Ka mut ka la pher na ka jaitbynriew u mih na u Isaac. Nga shu khie pyrkhat ïa kata. Te kata te ngin ym ïoh jubab. Ym ïoh jubab. Jaitbynriew aïu te kata ngim nang batai namar kane ka la dei beit ka jingshongkha. Khleh, ka jingshongkha khleh, jingshongkha khleh. To lada ngi ïaid da kata ka rukom ong ka jingshongkha khleh, ka lah ban poi shata, hynrei tynrai hi ki dei na kajuh ka tynrai. Na u Abraham. U nong. Na kito ki kitab jingkha kumno nga peit shakhmat. Te ka Egypt hi ka dei na u Misraim. Oh. Ka jong u Kanaan. Oh, sha ka bynta shakhmat la dei. Ïa peit ïa katu ka bynta. Te hynrei long hangne ka long ba ka jait ba ka la ïa poi ha kine ki jinglong kynrad, ki jinglong mraw. Te mynta une uba long da ka mraw. Uba hangne U Blei u ong ba un sa pynlong ka jaitbynriew ba khraw namar ba U Trai u la dep kular lypa ne. U symbai na me un long ka jaitbynriew kaba khraw. Te ïa uta uban sa long ka jingkular ka jaitbynriew kaba khraw la kren shai shaphang jong u Isak. Te mynta pat de une u khun pat de une uwei ruh u dei hi na u symbai u Abraham. Ma la da ñiew na ka liang jong u Abraham. Te mynta ïa une ruh U Blei um shym ïeh noh keiñ. Kaba mut ba lada pynmih mynta na kane ka ïing ruh kin ym ïap kine. Kin ym ïap. Kin roi. Te kata ka jingroi ki roi kumno, kata te hangne hi ngin ym lah ïa ka ban ïoh ïa ka jubab. Te ïoh ka mih hadien ngin lah ïa pule ki bynta ki bym shadien te ta ka ïaid da kawei. Hynrei ïa mynta hi ba ngin nang poi ha kane ka lynnong kumne kawei ngi pule hangne. Te ngin da shu hun tang ta kam lah biang. Lah biang. Mo. To bad kata ka jingpynroi ïa une u khun jong ka mraw ruh ka long namar ba u long u symbai jong me. Ka mut u don hi ïa ka jingkular. Ka jingkular. Ha kane ka episode kaban wan ngin ïa khmih. To katu ka la shai kumtu ne, kumtu kam ngi ban kren issue.